Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kendiat sing hadian bakalami ka kubur halor ka JINGKIEWDOR si papalat liam ka BAITHANG BORDING jiki pat ba nong song ka jela ka Batisi TV kelayo lan bani kendo ya ka chairman ka managing director JONG ka MeECL Electricity Corporation Limited ka kong Aldeline Nikla ka bala PYNSHAI halor kini ka JINGKIEWDOR jiki pat ba nong thang boarding ha ka baydai ba kani ka kong Nikla kala karpat si ki pat ba nong song bala dadan kanu ka jing ha ka baydai ba ka JINGKIEWDOR si papalat JONG ka boarding gila manwa jing tip ka bapanya da ka ba telefon hau number kendai saw lai real lai san lai kendai saw not arsan san not real rua kendai saw lai real ua not pra kendai ua lai kendai saw lai real nyo not nyo real arsaw but kendai saw lai real ua not real saw nyo. Kita pat ki bala bon palat ka bailat ngakwa ban ong snob hawat num khuslai wat hakapor bam de covid ru na ka poi de ki hajar manu hi bala ban siu kong don bala ban siu ti ndai ka tu ka ba phiyo ka bel snob ha ban pentep yangi ngin ai pi ki phone number ngin pha biang ki briu jungi ban verify hakmat chungki kin pule biang yu meter ngin sim biang yang to ka data let si udon udifek ha meter chungki ngayon ngo baki ong hak to ka interview wat pi ba itai kadon kuai ka long yeng ka ba pendon kam ba shat ching shat ka lai ndri ba bale kam kiu ka bil nga supwa ban lada kadon ka no ka jing bakla ka ktien ka thli na ka liang ki patre lang bat ngi ngo bhama le si ha ka jing ya na koi ka yeng sha ka wei la khum kren mo na la thai yo khum lai ke ka bam dei te ngapan ma na halor kata ngo bha bat ya kata dia hendai ni ngakwa ban ong kani shaki pat ba jongi ba snob ha ban pentep ni ngin ai ki phone number ngin pha ban verify bat lada ka dei shisha ban ong ba ka he ka bil ngim ong yu ban siu baro shi sin siu ha ka jing shisha ngin na pechwa le se yo ka dei ka jing tuna jongi kumnu ngin pha siu ki breu lada kam dei ka jing tuna jongi ngim la ban penstom ki wei pat na ka banta ka jing duna jongi ka tar ngin hapan pek te la dang ngim ship pa de kum kini ki reading pa de nginum yo pa de ka jing shisha te ka don ka wei ru ka ba ki ong na la da tho ham ni ba ong ba hu nai February March ru ka poi de kilang bat ka don ka jing pun sung tho bakla shi ki pat ba menta ka kanti ki let ki breu ki bamdei ki regular meter reader na kata ka daw ka mi ka bil ka ba he handrei ho February March ki let ki regular ki ba dei hi ban let ta ho February March udang mi ki lak kat kum ka tu ka jing yo sung jong ana ka interview jong pi te ban keno ban ong ba ki let ki wei pat ki bamdei ki meter reader ba ka sami kata ka hak kentien jong ki bagi ong ka kenrum kenram te ngam ngas ngau kam ya hap namar kam sham don kanu ka kenrum kenram ki figures ke bangiyo la dangi dei ban verify ni hap ban verify menta ka sngi sa jain nya wan tre baleba ni kwa ban pe kita kan simpor tam bangi dei ban sedang la dangi sedang ngenom poi hi sa kata ka thong bangi dei ni kwa ban ai ka service ka babiang yaki pai ba jong te ho Feb March nga kwa an PYNSHAI kata hadu Feb kilet bet kini ki badai ban let bakat don kum kan ni ken bangi seong ngi em kam la ban long ngin chuya average billing pass ki don ki brio menta ki bayo minus bill pikila det siu in advance kataro ha ka jing shisha kam dei kim dei ban siu in advance ya ka e ka ba ki kim pat pandon kam piso tu nang kata ka daw mi hab ya ban verify bat la da ka don kanu ko mang ong biang ya pi snob ha nga kerban yi pai ba jongi phone ikini ki number ngin phan ki brio jung ngin sim ka reading akmat jung ki ngin pen snow tho iki ki don ru kum ki wei pat nga shu kwa pan ya sam ban talang ba ki don ki meter box shabeneng chathai se jo kat bikin da kiu ki don ki bu shakrum tele se kum ki taru ki don ki ba u brio thai ban ki u ai la ka ai
Terdaka ba ai lah ka ai kata mano berjenjar gitu kita rayang. Tengah ngasim ya kan ya ka opportunity ngasim ni ka lat menta pan kerpat ya ki pan jong snow ba ban yarap ini. Habab hibo you meter box bo ha ka jaka ba ki brio jongi kin yo ban pulih. Kiru kin hon ngiru ngiyo e ka data ka babiang nginum pan than phim dei hiru ban siu ya ka ba phiklam pandon kam kata ka de ka jeng okay. Ti kata ka baong ngayo sngo ki ong menin baka kayeng ka bashi kamera ar kamera ka poi de ki hajar nganget ya kata kilat tengah tharai kata te thek ula bakla umita kumno kamla hi wat mangi ki bam ki ba pendon kam lai khambon kam poi te le se kala pendon le se ki shu umita lani ngimtep hado bangin de yo the true picture ngala ong ki ki padai pek ngong so bahawan ra ki to ki reading ngin pek biang ya ka systems chungi le se ha ka por hit hap ne ha ka no ka rukom ngampat la pan na batai bah tambah kum kini ki jai ngin sanang wat kam jeliu na ka e ka daw ba ka long kum ne ngas ngusi shisha ban ong ban yu i ba kilabon ki kenti kilabon hi ki jing ot ki ba ha ka jing shisha ngi kum kita ki badai ban chakri ya phi ban ai ka boarding ya phi ngi dei ban ai ya phi the best ka ban la ti ban yu i ba ki brio kin hapan takin hab ya leng ba kini ki jing smo ar ka tien kam dei ka bangi ru ni kam dei bangar mas tan ma wat mangi ki officers ki staff chung ni ru ki smong thu ya kata pat ngim kwa hi ru bakan long satya kum ta ya kita ru ngan smong tanat bhala da phila ban ai ki detail chung kata ka complain kani ru kre ka wei gur kom tre kampi bangi hapan pen ben teng ki brio hakano ngamong ta ka MeECL sarkar pro ka wei ni ki kinu ki kam ngim chim khya le se ka kam ki complain cha hydro maybe kala ban long ba nang te ki khlam ai jing tip shani lani lada ki la ai namar kibun bha ki ranks wi hakani ko office ka hab ya na ka we ka rank cha ka we ka level le se ka ja no hangta of course that's not an excuse ka kambet yang ban ong bangan shim ya kata kum ka jakari bangan penri tengan ni la dia ban ong bakaja ngaptep ndai kani ka sien ka baning kong ka bapoi shakish kor jonga kum kata ti ngan sa ong ru kini ki padai pet director bat kini ki chief engineers bakumi kini bakala don ba ship in fact kam dei hi ban slam palat ya ka shita ya ule se pandaki banai e bagi brio ba kenum yo bakan ong banum poi show in fact kila ri ban kali balik ka klam poi show ka bel klari ban keli temen ta pada bangi kwa ban penbait pada kiwan pada di kijing keli balai bangi kwa ban penbait te kalong ka e ba i ba khong we ro ha ka to ka singi i wan ya kendo i director of course nga klem ngam shim tip na ma ha ka to ka singi ngi klem da yo ban ya kren sani bha ngam tip hiru balai bi i wan chane te i ong ba i ka don ka kambi kren da hadien pada ngasa le si i klem pat yo play ke envelope na komno na ha ka to ka por ngam tip tengah nga ha phet no na ma ki don pat ki ki meeting bandai kan ti nga ka wei pada ka pas pensong tanat yang ka long ba ka pen i bi pai ba jong ki long ma pe ngor ki bada khen jing khen ya ka jing lo jong ki kata ka dei it's a very good habit ki dei ru ban yai beteng ban long kum ta ki dei ru ban yai kli jing kli yang in man da phem kli jing kli yang in ngi baklang te tin ki kli jing kli na ki khen jing khen kum no ngi pendon kam tangkat ni ka poi tang ka dei ka sign ka dei ka dak ka ba na mar pa ka society la ne ka jai ban rio ka ba pe ngor ka dei ka bakio chu ngap chu ong ngi tip lut mangi MeECL ka PYNSHAI ngi ban le ka bomon kam long ka taro kam long tang nga chu kwa ban PYNSHAI ka tai le se yo ka don ka no ka jing snow ba kata ka jing le bikini ki bale pule meter menta hang ni hamon lai ba kim de ki meter reader le se kami na kani kata ka long ka bam day kini ki bale ki le ban verify kita ki problems pa pi ong ma pi complain chu hydro ka de shwa ya kani kata ka bami de ki lakho February March ka de ka bale utau average billing hi kata ka de ka bale kita ki meter reader kita hi ki jo hi ka ki le kita hi February March ngimpat pha ya kani ka verification angkat kum ka jing yo jing tip jong ni pada menin ba apho tarik ka de ka due date kata ka bill poison pho jatan apho tarik jong mentau panai ki de man sim okay em ni le ye itai ba poi jing kata ki hajar ki lak ngien ai phi ki phone number ngien nom ong hiru ye phi ban siu baro khai
ngin check shwa la da ka bakla le se kim hap siu na ka tan la khen jing khen kan poi biang kumbaka jupoi la ni le se pi ka long kum ni ru ngakan mau meneshwa bangin iu ni akrani kan ya kidon ki yeng ki bada ki bina ki poi saus pa kansan ka poi sau hajar kala ban long ba yiki tu ki sau spa ru la shu ya teng ong pi tu ka average la pete ini penon kam san po unit chi spa unit shu ya chi yan the late pada kansan pio ka true reading em kemot all along ki la shu shem san po unit san po kat ba ha meter kam long um ta naman tan the late pada ka kiu kansan chi sen kiu namar ba ketu ke unit ka bapau hang tu meter ushat kat kong ka jing penon kam kat lai jong pio tu na kata ong ki pres ngom ba wa ju damper what you pen snew you 2 meter malada pi pen snew kamot ngimyo ya ka correct reading hang tu ru ka bu ya ki hiru ya ka jing jan na lor bakalong ka ba pe an bat kata you meter ti maybe ngam hado bangin da yo ban examine on a case to case basis mo ti ngin sala ban penshai either ka de defective meter lane ki clemnet meter reading lane ka don ka jing bakla ka data jongi tambang askwa ban pen snow hakini haki pai pa jongi manu belayo ka bel ka ba he kan palat ngem ong ya phi ba pen siu menta ar uterik wan no siu no ngin ot ka rai kam kata kam don tang ba snow ba ban phone khnang bangin yo ban wan shin jong phi ngin pen shai ka reading khnang ban nang ni shakmat ka dei ban ya bet kani it's an old problem. It's not a new problem. Shlong bengi detect menta bengi pha sisen pha. Le se kin don ki jaka ki bangin dang light nga kermen bangin nom light than shibon khna bangin yo man consolidate ya kani ka data jongi nin yo ban ai ya ka service ka bakham ba. Halor ka to ka jing ong ka ba mi mene ka ba mi menen ha ka batisi ong ba ki brio ki balet menta ka kenti shaki yeng ki sem bandet kani ka meter reading ba ki pani ki kot kisla ngashu kwa ban PYNSHAI ba kipan ni ai instructions yaki balada kadon kano ki information biki don kam bikin pan ya kabil kabarim ban pensisha ba yaki consumer ID ban pensisha ya ka address ya ka kerteng nama le se kidon ki camp ki ba itu ibreu ibayo ya ke consumer ID le si laklano la yo pateng sakikon tikum kata ro ha jing shisha i hapan penbet tingi ong namar ngim yo bun set ngim la ban phai ki brio jongi man u banai kum ni mo tekat bangi yo ne kala ni ong sngop hapan ban verify yaki papers pat ha jo ka por ban meter number consumer ID number baro coin de ka dai tang na ka banta kata katau hakajing shisha ngi la ya persanghi ban ongi ki balada hakanu kanu ka yen mangila anticipate lupa la snu tho ko kom tre kam la anticipate lupa bakan don bet ka kin don be ki kham ba ka tam ka bill ni ka duna ka bill la anticipate malaysia average billing la bon snam te hakajing sha la ong hiru ki balada don kum kitu ki kham ong ki breu banum shep tieng ni hapan shim ni ki data ban penbet dia lada ka he palat ru ngin saya keren bangin ong hiru ye phi ban siu si sen siu lut barok ne ngin ya pet lada ka dei na ka jing bakla jong ngi lele te ngin penbet ya kata bakin siu tek tang ya ka ba pendon kam lada ka dei de ki spa na de ki hajar ki baret ru ya kata tambal he se ha ka jing bun kam ne ha ka jing ya na ka boy ka yeng skoi ka yeng ka jing long na ka ki breu la ka jing long ka ba pher le se kala bandon ka jing lai kum kata ya kata sumba ngapan map na ka benta jong ki dia kani ka jing jing sham jong ki breu jongi ki balai menta ka kanti baro koi ka state kani kam dei ta hamon lai kani ka jing ya pher apeng ki reading ka ngi sham ka don koi ka benta jong ka state in fact ki bon ki yeng ki bayo menta ki connection thamai ki bampat wan ru ka bangi ong kata ka billing net jongi kamot ngimpat yo ban capture ya ka rukom ya ki keteng jongki pi nadu kala ban long ban nadu kapor beki yo connection ha ki schemes ba pher ki klempat yo bill tang mentan dalai pulia kensan kimpat ju yo menu tekin dawan ka he ka bill
tenre ngi dei ban shem ki keteng jong ki ru namar ba ki shem ya kala jongi nga thrai phi ju yo sngo ban ong ba hanong kendong ki sneo ki transformer ki thei ki transformer ba lei ba ki bon ki bre ki ba shu hok ki bon ki bre ki bam don meter ki bon ki bre ki ba shu bypass yo meter kamot ngem yo ka actual data ka electricity ka no ka boarding karung tela dang ngem yo ban khenjing khenya kata le siu new transformer omla shu ban kit domla shu ban kit uing no shong dom biang na janjar lut mano kamot ki pai ba jongi ki ba siu bel light ru ki janjar kita ki bom siu bel light ru ki janjar mangi ru ngi janjar namar ba ngi ru ngi shong dom dei ba shong dom tang ki pai ba te kani ke exercise jongi menta kalong ban capture lut gi ni baro khnang bingin no yo ban assess ha e ngi don kam shu ki tiar jongi ha e ngi don kam ban pen scam ban pen klan ye ki ni ki equipment jongi boarding jongi you know kinda ngi don kam manpower training resources bingi don kam ngi yo ban ma menta ken ti ngi kerpat nga kerpat nak benta ke MeECL ki pai ba pan skong ba la da PUE kinu ki breu ki pa shu hok la ne ki ba ya la yu meter le se kata kalong yeng chimet kala ka sngo ba o ngala la ka siu bai lai nde kim so tho la di wei pi wei yeng la da don shi pho yeng ha ka wei ka jaka kin le kom ta kat nu ka kata ya u transformer hang to so ong balep shi lep lai ka pelep lai ke MeECL mdei ba ka pelep lai ke MeECL ka dei na lord na ka overloading lada ki pani ki documents pan si kani ya menta ubenai hi kan kut ka poisha ka bakut jung kani ka meter ini menta ubenai mo ti lada dang lada ki pan ya kanu ka kon kadai ban ya hap bat kata ka jing pen sisham de ban ong ban i ka patan ne ban pen i gi pen i tek ya ban support ya ka identity jong phi let's say kung baong uto try udoni ko to consumer ID blayang la don seki khun don seki persa let's say kidon ki bakwa ban establish ya kata ki ong long bangan pe yu ID ndai palat na ka ID ba dia ka bel te ong ken ban kin ban i ki we pat ki kot ken tang ki tu hi ka pan pulet on ong pidon driving license let's say la ni pidon tang ban establish ya ka identity but uni ubriu la ni kani ka briu la da dei shu tu try uba yo ya ka tu ka connection let's say don shu la ni let's say la mi ne let's say la de ka yeng tingin yo ban establish ya kata ti tang ya ki complaint number ka ba ki pai ba ki la ban phone khandai sau lai riu lai san lai khandai sau not ar san not riu ar iwei khandai sau lai riu iwei not pra khandai iwei lai khandai sau lai riu iwei not riu sau nyau khandai sau lai riu nyau not nyau riu ar sau sngob ha ban phone ki number hakapor trekam por office